phah peit kloi u Modi ban lait na ka jingïap na artylli ki nongbah. Ka thma kaba kham khor ban ïa ka thma Israel bad Hamas, ka thma hapoh ka nongbah Goma ha ka ri Democratic Republic of Congo. Ïap haduh 700 tam ha ka san sngi, 3000 tam kiba mynsaw. Shuwa ban ïa poi sha katei ka khubor, ngan pynshai khyndiat kaei ka ri Democratic Republic of Congo. Kane ka ri ka dei kawei na ki ri kaba heh bha hapoh continent Africa. Ka wan ba ar ka jingheh ha baroh kawei continent hadien ka ri Algeria. Ka nongbah Kinshasa ka dei ka nongbah katei ka ri. Bad kiba bun tylli ki ri kiba markhap bad kane ka ri, kata kynthup ka ri South Sudan, ka ri Uganda, ka ri Rwanda, Burundi, Tanzania, Malawi, Zambia, Angola, Republic of Congo, Central African Republic. Haduh 10 tylli ki ri kiba share border bad kane ka ri, kata ka Democratic Republic of Congo. Bad ha kane ka ri ka kynthup ïa shibun ki province. Bad kawei na ki province ba don ka jingim snam ba shyrkhei bha mynta ka dei ka North Kivu province, ha ki bynta mihngi jong katei ka ri, kaba markhap bad ka ri Rwanda. Kata ha ka nongbah ba don haduh kumba 20 lak ki nongshong shnong. Kata ka dei ka nongbah Goma, kaba heh tam ruh ha katei ka Eastern Congo. Prime Minister ka ri India kata u Modi u la hukum ïa ki nongshong shnong kiba dei na poh ri India kiba sah ha katei ka nongbah, kata nongbah Goma, u la hukum ïa ki ba ki dei ban phet noh na katei ka jaka, ban leit noh sha kiwei pat ki shnong ban lait na ka jingmynsaw bad ka jingïap. Bad kumjuh ruh na ka nongbah Bukavu, ha kaba haduh mynhynnin ka sngi ka jingïap ki briew ha katei ka nongbah Goma ka la kot haduh 773 ngut bad haduh 3000 tam kiba la mynsaw. Hadien ba ki kynhun M23 rebel ba la back up lane kyrshan da ki shipai ka ri Rwanda ki la kyrwit bad ki shipai ka ri Democratic Republic of Congo, kata ha ka nongbah Goma, ha kaba haduh 4000 ngut ki shipai Rwanda ki don lang bad katei ka M23 rebel ban ïakhun pyrshah ïa ki shipai jong ka Democratic Republic of Congo. San sngi ka jingïakhun ïoh knieh syndon kitei ki M23 rebel ïa katei ka nongbah Goma. Bad ki M23 rebel ki dei na ka jaitbynriew Tutsis kiba ju ïakhun pyrshah ïa sorkar jong katei ka ri na ka bynta ka hok ki jaitbynriew rit paid kiba sah khamtam ha ki phang mihngi jong katei ka ri Democratic Republic of Congo. Bad na ka liang ka sorkar Democratic Republic of Congo pat ka kynnoh ïa ka ri Rwanda da kaba ong ba ka jingkyrshan jong ka ri Rwanda ïa kitei ki rebel, kata ka M23, namar ba ka ri Rwanda ka kwah ban ïoh nong na katei ka province kaba bun bha ïa ka spah khyndew lane ki mar poh khyndew. Hynrei la sngewthuh ba ka ri Rwanda ka kwah ban kyrshan ïa kitei ki M23 rebel namar ba ki dei na ka jaitbynriew Tutsis bad kitei ki jaitbynriew ruh ki bun bha hapoh ka ri Rwanda bad hapoh ka ri Uganda. Na kata ka daw, na bynta ka jaitbynriew ki hap beit ban ai ïa ka jingkyrshan. Bad kulmar jingmut khlem ki paidbah kiba shong ha katei ka nongbah, da ki hajar ki kwah ban phet noh sha Rwanda ban lait na ka jingïap bad ka jingmynsaw. Hadien san sngi mynta pat na ka liang ki nongshong shnong katei ka nongbah ki dei sdang ban phai biang ha katei ka nongbah, ha kaba na ka liang ka M23 rebel ruh kaba la ïoh knieh ïa katei ka nongbah ka la kular ïa ki paidbah ban pynbiang ïa ka jingdonkam ha katei ka nongbah, kata naduh ka um, ka bording bad kiwei pat ki jingdonkam. U peacekeeping jong ka UN, kata u Chief Jean Pierre Lacroix, ha kane ka sngi Thohdieng u la ong ba ki M23 rebel ki stet kum ka lili ban knieh ïa kiba bun ki jaka ha katei ka province. Hadien ka Goma sa kawei pat ka airport bad sa tang kumba katto katne kilometer ei ban poi syndon sha ka nongbah Bukavu, ka nongbah ka South Kivu province, ban ïoh knieh syndon ïa katei ka nongbah. Na ka liang ki sipai ka DCR ne Democratic Republic of Congo ki la khun tyngeh ban ïoh knieh biang ïa ka Goma bad ha kiwei ki nongrit bad ban khanglad ïa ki M23 rebel ban ym ïoh knieh lane ïoh lad shuh ba kin ïoh bor ha kiwei pat ki jaka. Hynrei na ka liang kitei ki sipai jong ka Democratic Republic of Congo pat kim lah ban ai ei. Bun ki paidbah ruh kiba dei na ka jaitbynriew Tutsis ki kyrshan ïa ka M23 rebel ryngkat kitei ki sipai Rwanda kiba don haduh 4000 ngut ban kyrshan ïa kitei ki M23 rebel. Na ka liang uwei na ki minister ha katei ka ri u la ong ba yn nang bun shuh shuh ki briew kiban ïap. Namar bym biang shuh ka bam ka dih, ka um bam um dih, ki dawai ki dashin hapoh ki hospital bad ka bording bad kiwei ki jingdonkam. Bun ki briew ki shah sumar ryngkat ha ka jingbym biang ka bam ka dih, khamtam ki dawai ruh kumjuh. Bun ruh ki nongshong shnong ki hap ban dih ïa ka um kaba jaboh napoh ki pung. Katba ka jingumsnam kam pat jah, dang ïa ap ïa kiwei pat ki khubor ba ngan lah ban upload shuh ha kane ka channel. Kumta subscribe ba phi lah ban ïohi lane ïohsngew ynda nga la upload. Ngin sa ïakynduh pat ha kiwei ki video. Khublei shibun.